Sa shisien pat paralok rawan, to ngin ïa peit ïa kane ka burom khwai lane ka notice khwai kaba dei ka sien kaba nyngkong jong u snem 2025, kaba dei ha ka 19 tarik bnai ba saw 2025, hangtei ha Nonglang Mawsiar, South West Khasi Hills District, Mawkyrwat. Te paralok rawan, to ngin ïa peit kine ki dohkha kiba na ka liang ki nongpynïaid ki la ïoh ban theh ha katei ka jaka kaba dei ha Nonglang Mawsiar, lynti na Mawkyrwat sha Phojaud, South West Khasi Hills, kiba la ihun haduh katta katta ba tang ki dohkha prize ki la poi haduh 50 tylli tang ki dohkha kiba 1 kilo shane. Oh. Dohkha prize kaba dei ka sien kaba nyngkong, ka round kaba nyngkong, kine la kumno kumno. Khlaiñ bha dohkha ki dei ba 1 kilo shane. Te ngi ïa theh kane wei. Lut. Kine ar. Dohkha prize lai 1 kilo shane bad kine mo. Saw. San. Hynriew. Tang kane kawei trai kane spah kane. Mari, mari, ta. Kane dei ka wat kaba ar. Jong ki dohkha kiba 1 kilo shane. Kane te 1 kilo 500 beit mo. 1 kilo 500. Tang kawei ka pung beit. Te mynne 10 tylli, 11. 12. Right, ki size dohkha, 13. 14. 15. Kine te 1 kilo shane beit mo. Kane 1 kilo 500, 16. 17. 18. 19. 20. 21. Yung last question. Kane ka dei ka wat kaba lai jong ki dohkha ba 1 kilo shane, mynne 21 tylli ka prize. Oh. Ni 1 kilo 200, 1 kilo 200. 22. 23. 24. 25. 26. 27. Kane te 1 kilo 500 shane beit kane te. Lah ban dei 2 kilo duna malu mala mo. 20. Jong nga. Lai. Beit kane kawei ruh beit. Bang bha mo. 1 kilo 500 shane beit. 30. Mang. Dohkha i bang mo. Kawei. Kine ki dei ki kha paidbah ki khi cherap. Ta ki btheh kata da to nang tu theh mynta to nang. 33. 34. 34 tylli ki dohkha prize. Kane ka dei ka wat kaba saw jong ki dohkha prize kiba 1 kilo shane beit. Ati lain ta 30. Saw. 34. 34 tylli. Kine te dohkha paidbah mo no, na kane kata kine te 900. Kine ba 1 kilo shane beit mo. 34. 35. 36. Kane na kane 36. Ne. 37. Beit kine mo, 2 kilo duna kine. Beit, ka, 2 kilo duna beit kine. To, to, ap, to. Ya. Biang. To, to, biang. To, 38. Kine ruh 1 kilo 500 shane beit. 39. Kata la mayan mo. 40. Kine na kane shuh to kitu 1 kilo duna. 40. 41. 42. 43. 44. To, 44 tylli mo. 44. To. 44 tylli. Te dang don ka prize, dang don. To, mar ngi mar. Te mynta ngin ïoh ban ai noh da kine ki dohkha kiba heh, kine ki dei ki dohkha prize. Nga tharai kine ki dei beit ki dohkha la kumno kumno. La kumno kumno 1 kilo 500 shane beit ki dohkha prize. La ki antad beit 1 kilo 500, 1 kilo 600. Saiñ dohkha khadwei ta. Te paralok ruh wan sewa na kata ka jingïakhwai ka bam kaba dei hangte ha Nonglang Mawsiar ha ka 19 tarik bnai ba saw 2025, ka por khwai naduh ka por 9 baje AM kan kut haduh ka por 2 shiteng janmiet. Te ka bai rung kaba dei tang 600 tyngka, hynrei ki prize ki long kiba itynnad haduh katta katta. Ka first prize kaba dei haduh 1 lak, kaba ar 50,000, kaba lai 20,000, kaba saw 10,000, bad kaba san 5,000. Bad nalor kita ki prize kiba itynnad kin don sa ki consolation prize haduh 25 tylli ha ka dor 1500 marwei. Te yn pynkhwai beit tang kawei da ka pung, namar ka dei beit tang kawei ka pung. Bad ïa kane ka game la pynïaid da ki trai jong kane ka pung. Te yn shah ban buh jaka ha ka 18 tarik bnai ba saw 2025 por 4 baje janmiet. Te yn die tiket lypa beit ïa naduh ka por 4 baje janmiet. Te ha kane ka jingïakhwai la dep theh dohkha mynta ka sngi. Kumba thoh hangne 2 kwintal, hynrei ka 2 kwintal tam, hynrei ka jingpoi dohkha ka la poi haduh 2 kwintal 90 tam kilo. Te ka jingtheh dohkha ka la poi haduh 3 kwintal duna. Te sa ïa wan paralok, kane ka jingïakhwai ka bam ka long kaba itynnad haduh katta katta hangte ha Mawsiar Nonglang kaba yn pynkhwai ha ka 19 tarik bnai ba saw 2025. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa phi ki paralok ruh. Te ïa peit ïa kane ka video shaduh sha kaba kut, bad kumba nga la dep thoh hangtu, ma phin sngewbha ban ïa like bad subscribe, bad ïa lehse na pdeng jong phi ki bym pat ju share lane subscribe ïa kane ka channel, sngewbha sa ïa subscribe khnang ba phin ïoh ïa ki notice kiba ngin sa ïoh ban share ha kine ki sngi ban wan baroh, khamtam eh ha ka fishing competition lane ki sport kiba pher bapher. Te khublei shibun, khublei shihajar nguh. To ngin ïa peit ïa kane ka video shaduh kaba kut, phin ïoh ïa ki jingtheh dohkha kiba long kiba bun jrut haduh katta katta. Ne to ine ne 900. Ha? Ïa te beli ing kemah chabri suka. Kynjak ïa ti la nyan mteri. Ïa, nang sait na lei ini. Paidbah bha mynne sakhi kata sngi theh dohkha hangne ha Mawsiar Nonglang. Theh kha stem suda beit dohkha. Khlaiñ. Theh oh tip top adi theh. Wat kaba saw. Dohkha dei ba khlaiñ bha dohkha. To ka wat kaba lai ki dohkha. Ngam, ngam ha um, ngam ha um. To. Ki ha. Leh, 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 to. To. Pulum de ka chmo. Oi. To, kane ka dei ka sien kaba ar. Ïa na ko theh kine ki dohkha theh suki suki ha. Kine ki dang dei tang ki dohkha paidbah. Tang ba kha paidbah ruh ki dei ki beit ki 700, 800, 900 shaneng beit. Dohkha kiba shi size kiba itynnad haduh katta katta. Kine ap, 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 duh. Ïa, kine ki dei ki dohkha, kine ki dang dei tang ki dohkha 700, 800, 900, kiba dei tang ki dohkha. Dohkha paidbah, kim pat dei ki kha prize, dei ki kha prize ngan sa ïoh ban pyni shibit. Te kane ka dei ka pung hangne ha Mawsiar. Kaba ka um ka la biang bha, peit ka jingwan ka um ruh ka dang poi shaduh shane, ka dang don ka jingkei um. Te ngi la ïoh ban theh doh mynta ka sngi hangne Mawsiar, kaba dei ka 11 tarik, 11 tarik bnai ba saw 2025, kaba dei ka sien nyngkong hangne ha South West Khasi Hills, kaba dei ka sien kaba ar ne ka sien kaba nyngkong ha kane ka pung, ka dei ka sien kaba nyngkong kaba ngin sa ïoh ban pynkhwai. ha ka 19 tarik bnai ba 4 2025. Hangne ha Mawsiar Nonglang. Te kane ka Sa shu ka te la ibang ba. 21 shiteng. 21 shiteng. To, ki dohkha kine ki dang dei tang ki dohkha, dohkha bam. Kine ki dohkha kiba ngin sa ïoh ban theh mynta ka sngi hangne ha Pung, ha Mawsiar Nonglang. Te na ka liang ki paralok rawon ki la bun kiba wan sakhi te ha ka jingtheh ki dohkha ka dei haduh, ha ka jingthoh ka dei 2 kwintal tam. Te ngin sa peit, ngin sa pyni ïa phi shibit paralok rawon ka poi haduh kano ka dohkha. Ngin sa pyni ïa phi la ïoh ban theh lut ïa ki dohkha. Ka jingkwah jong ki paralok rawon. La ïoh ban theh kylleng sawdong kane ka pung kine ki khaprais. Te nga ngeit na ka liang jong phi ki paralok rawon ruh phin ihun ba ka jingtheh dohkha hangne Mawsiar. Tang ki dohkha prize mynta ki la poi lypa 44 tylli mo. To te katkum ka notice ba ngi la thad ka dei ngi thoh 2 kwintal, 2 kwintal tam, hynrei ka jingpoi ka dohkha mynta ka sngi hangne paralok rawon ka la poi haduh baroh ki ka la poi dohkha haduh 2 kwintal 80 kilo, 3 kwintal duna. Te ngi la ïoh theh ba kane ka pung wat la ka long tang ka pung rit hynrei ki dohkha kumba phi la i phin sa i kine ki dohkha ba ngi la ïoh ban pyllait kane ka sngi mynta. Ki dei beit ki dohkha prize ki dei beit 1 kilo lane 950 shajrong. Naduh ki consolation ki dohkha prize kin long beit 2 kilo duna. Te sa kynmaw paralok rawon ka jingtheh dohkha hangne Mawsiar ka long kaba ngi la theh da kaba shai kaba kdar ha ka jingïasakhi jong kine ki paralok rawon kiba la kham heh kiba dei ki paralok rawon senior kiba la ïawan ban sakhi ha kane ka jingtheh dohkha mynta ka sngi hangne ha Mawsiar kaba dei ka 11 tarik bnai ba 4 2025 kaba ngin sa ïoh ban pynkhwai lashai ka sngi Saitjaiñ kaba dei ka 19 tarik bnai ba 4 2025 hangne ha Mawsiar Nonglang, South West Khasi Hills District, Mawkyrwat. Te khublei shibun, khublei shi hajar nguh ïa phi paralok rawon. Sa wan ban kyrshan ïa ngi ha kane ka game kaba dei, ha ka game kaba dei ka sien kaba nyngkong hangne ka pung jong une u snem 2025. Te khublei shibun ïa phi sa shisien pat. Wan ki jong ki paralok rawon hangne ha pung Mawsiar ka long kaba la itynnad haduh katta katta ba ki la ïa kyrshan ïa ngi ki nongseng khwai hangne South West ki la ïa wan ban pyni ïa kata ka jingïatylli ban pyni hun ruh ïa ki paidbah. Te nga ngeit skhem ba phin ïa dait bha ki doh ha kata ka sngi kaba dei ha ka 19 tarik bnai ba 4 2025.